Dang san bnai tam ka sorkar Meghalaya ka dang plie ïa u motdur u Tirot Sing Syiem ha Dhaka ha Bangladesh, hynrei mynta ha kine ki khyndiat sngi une u motdur u la shah pynpait bad pynpra ha ki paid Bangladesh kiba ïakhih pyrshah ïa ka sorkar hapoh ka ri. Une u motdur jong u Tirot Sing u dei ba la pynïeng hapoh ka Indira Gandhi Cultural Centre, IGCC, ha Dhaka, ba la plie paidbah ïa u da u High Commissioner ka India sha Dhaka ha ka 16 tarik u Rymphang 2024. Katkum ki lad pathai khubor na Bangladesh la pyni ba ka Indira Gandhi Cultural Centre ka la shah hiar thma ha ki paid nongïakhih ha kine ki khyndiat sngi. La ïohi ba ki nongïakhih ki la thang dusmon ïa kane ka jingtei jong ka sorkar India ha Dhaka, bad la pyni ruh ba u mot jong u Tirot Sing u la shah pynpra bad sah sa tang u mawthoh kyrteng. Kum ban kdew hangne ïa une u motdur sahnam jong u Tirot Sing Syiem la plie paidbah da u High Commissioner ka ri India sha Bangladesh u Pravan Verma bad u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Sniawbhalang Dhar, ha ka jingdon lang u Myntri ka tnat Arts and Culture ka sorkar jylla u Bah Paul Lyngdoh, ka Myntri ka koit ka khiah ka Kong Ampareen Lyngdoh bad kiwei kiwei de.